Kawai ke pos apa FB yak bala tho do ba jeliu jelang khoi hak bai dei ba jingja chungki arngut ki syukrem hang ne po jelang jungi ka om kum ne ka jelang jungi ka dei ka jela ka basbun bat ka ba kluj men sim da ki phongut ki samla pule jungi syabar ka jela ki sya penyap bat ki cak lep ni ki ba syulaj bala henrai ka jela jungi kampat pen tho bria yaki wei Pose tang laja arngut ki Torres la keno ba kami khlaya kadai ki chela ka bas niu wat laki bol pulet ki le tresh tom boj bat bor ngampat culap ba ki bol pulet kin tresh tom baca breu kum bat tresh tom banwat yakini ki arngut ki sijor bawan kai lane honeymoon hang ne jela jongi la ong syuru ngaru ngam kersyane kam sniu bat ki kam penya breu ngat penram yaki bat ka an lada ka lap yaki baki dan keti katip kambha maka mno ban le om ban sudah hukum mangi lane da kumne da kumtai ul ong syuru habanga perkat ya gitu ki semla boy loi jongi ki besya penyap lesman kiwe bekecela ngamudur ban ngong halade baka cai beru jongi kabha palat hadu kata-kata kam cu tuklar kam cu kentho sniu kam cu kwa ban benam ya gitu kecela baki semla ki yap henrai ki hun bat ki pedang yak ai ka barcia henrai us ngolongo pat ba ka jingcia yak ni ki arur ki syukrem kala ki wen pok yak kecela jungi bat kelayo sai ka wei ka nam bat kata ka dai ka nam ba kecela ka dai kecela ka bas niu tam wat hadu yak ki bol pulet ru kimla ban chania ki maha mat pha tuklar sai ki bol pulet na delhi bat ka cingkeno ka dai bek ba ki bale yak ni ka kam kan dai bek ki trah cela Hooj mano ban tip ya ki bedon keti henrai ban syukun no rumah patlap ya ke sisa tikalong ka babakla sibon saya perkat himapi halor kane ke kubol